ngin yai daga daga jinglong kawai ngin yai daga jing syariah ka jing hoblei ngin yai daga jing ïaishah kadon kami ngi bangin ïaishah mo ladangi kyrkieh tham ka lesela bandon kiba percaya yangi samla ki buat kamu buat jam ki samla ki syakni kam syakni jam amdei tang makerdu kam syakni no wadi kamru kam don ga jing snow scam lana ka sarkar kaman ka thau linti wat ki bala shong thai ban pen kre rupai ka kam nam da jongki ka bi ki samla jing ipat ki bala dep ki jing puli ki buat kamu buat jam o ka sarkar kamla ban penbiang kam penbiang jam pi gini ke baro kai ke bangila ban le kadai setangga jingkala ka pura haus nam arajar arhopra ho mentakat bangila ngini eksa bedevini ki sabar ngini ki bedevini kran po assembly ngini kran ngin long shisha kata ka party ka banjeng nang to pat ba bal ai ke jing shane angi wala ringi jok tang saw kamle ngin yeng ka nongrim ka bangila kran hakmat joki pat ba tenamar kita tahu iweri pi kipat ba nong shong shong jong shong molai tongin yai daga daga jinglong kawai ngin yai daga jing syariah ka jing hoblei ngin yai daga jing ïaishah kadon kami ngi bangin ïaishah mo ladangi kyrkieh tham ka lesela bandon kiba percaya yangi kiba no ka to phlai chiet yau to brai phi ayam ta ha pamitik brau supra pria yang ta ya nyen pamet nga ngi yong ngim don e ban ai mardor katangi kren dar basai ndringi trwa ya ka lawi ya ka future jong ki khon ki kiti ki chong we promise the future om ya ni ka bamanta namang ta ko ki pai babi tong ini pun scam ya lagi jimut ki perkhat daga bangirum pen sngap ya ki jing persang ban pen thami bat kalong gay ki ba snopla habangi pek ya ni ka sarkar MDA ngidon ayu mangi ka voice of the people party bagi ting ngi ka de kani ngimdon ni ngidon tang samut tenrei ke jing ting ke jongki kalong namar habaka yat ke voice of the people party habaka let ban pin snu thu yu pai pa mdon kambu syuki mdon kam pendiang bas mdon kam bai kali uan na kata wai serpisa ban ndak kali kata begitu kau mimpi gunu me kunika parti syukat meeting ke PPP subun priubet nalo kata tanga jaga syong jibo tanga kali ji ai ka syaga duru em upat ba syeno nalo dala di ke por election nangi ke pisa ke sim kabur ke tapi upra menti kata ka dei ke ba kiti namar bare ni ngimdon ke spa ngimdon pisa ndai ni ai ke jinang ke jing start ni pen pet ke jimut ke jipkhat ji pai ba ni hikai ke bor perkhat bagi long ke start bagi ban nangum do ban jin no mikmat bagi ban tip ke kamram jong no mikmat bagi ban tip ke hok bat bangin pet yu ya galawai jong ke chabre kum no bagari ke jing ke chingan